da mas bekoin se doai na kapantai jing chatai men sim jong hilarious rentang. Simjir wai sang mas bekoin nomor lai spa sapulai. Lai spa sapulai. Tongin duwai nagabinda bara kajingay kajingkarku ginangay tiru ya kajing dumu shimet kajing dumu jongi bapang gibashitam bara hagane ki yukrish bakuit ngiduwai ru nagabinda ka healing service mindagasngi kadba ki brigi wana kerleng ban kaut karpad ya kajing isne jongi jisu halo jongi pau jisu le ka kambala halo jongi kamdame halor ki bapang gibashitam bara ha kerteng upa barukhon badhumen siyam bakuit Amen. Kajinga e jang utrai jang Jesus Christ bad kajingi jang oblay lem bad kajinga silak jang men siyam bakuit kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru. ko himen ko para tongin sangesh por ban pan map nagabinda ki por baro ngikentai yaga sur jang oblay nginang yusno na kajimpule beningkong kumno ki briu ki kandahait yaga sur jongoble kamda me ke ri Israel khaba umo amos ulawan ben yalap ben kendu ye ki briu ben kerla ka bamot kila ong yau ben pejingai nagari bab kim kwa snapshu yaga suru ble bon sin ngi kandahait yaga suru ble bapasiau hangi habangi ai hakapop habangi im hakapop ngi penne donut ban ngi pengsan yalade banum kwashu ban kala kabamot ba ngi ai ladia ba men ben sen sharingi ngi nang pan map naga binda baharo kita ki por ngi pengsan yaga jingim jongi yaga jingle jongi ngi kandai yaw jisu bonsi ngi pensausi yaw jisu bonsi na marba ngi kam sotanat yaki kam ki bangile ay jisu na map yang imenda jisu bay it map igi pop changi site kud yang ina baharo ki pop ki bangilele nga phalam how play button board baro but happy ko himmen ko para bangilele pop shibune dagi jimpar khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daka jingle phalad janga daka jingle phalad janga daka jingle phalad bakrao e janga namar kata nga karpadi ka maria bakuit kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri kuit badi pi ko himmen ko para banduwai na kabinda janga
hau trai ublei jangi. Ublei badan bor bara unis ne yangi. Badan dalam bagi pop jangi. Unyalam yangi syaga jangi mbam jikut. Amen. Tryken rad go blaze ne yangi. Tryken rad go blaze ne yangi. Cristo map go Cristo rap go no. Benim jangi benim yangi. Tryken rad go blaze ne yangi. Tryken rad go blaze ne yangi. Cristo map go Cristo rap go no. Benim jangi benim yangi. To nginia duwai. Ni duwai nagabinda baro ke jingang nur jangi. Nagabinda ke jing tumu baro. Ni duwai ru nagabinda ke program baper kabang ngi perlong ha ke retreat center hau ni ubanai. Nagabinda ke Bible convention ha ke sngi sai jain ba ar. Duwai nagabinda ke retreat jangi nong yalam baro Moses retreat. Ni duwai babun ginong yalam kirem babalang. Kinongi kai bat kinongit kam kinwan chimenda ha ke retreat na kerleng. Ni duwai ru nagabinda ke retreat jangi NDC CRS janganong stoin diocese arsngi. Ni duwai nagabinda jangkiru. Ni duwai nagabinda ke inner healing retreat kabangin stang lai puwai tarik jangani upanai. Ai ba baro kine lai tiligi retreat kilong ki ba seiso. Koblei mei uba lemba kajinga e janga jingting kun melamon yangi balong ki kun janga jing shai to ai ngi karpat bangin omsha telep haga jingdum janga jimbakala henre ba en pau hangi sa barabor haga jing shai pernai janga jing shisha da utrai jangi Jesu Kristo kun jame uba imbar sensha rengkat badme haga jingalang kawai janga mensim bakui ublay genom la genom. Amen. Kajing pule na ka kitab u Amos nong ya tu lupa. Hakito kisngi u Amasia ulingdo ka Bethel ulapaktin sya u Jeroboam usim ka Israel uong. U Amos ula sela persya ya pi hangne hapo hima Israel kane kari kan kala kamla sya syu yakiktin jong u baro na ba u Amos ula ong kumne u Jeroboam unsayap da kawatlam bat u Israel unsalet syong merau baru Israel unsalet syong merau jengai nala kari teu Amasia uloong ha u Amos konong ya tu lupa kilet no kipet no syari juda sakamai gaji hangtai bat saya tu lupa hangtai Henry habetel tewat ya tu lupa syu naba kane kadei kajaka kentang jong usim bat kalong kaying ble jong kahima u Amos hangta ula jubab ya u Amasia ngamdei unong ya tu lupa lemne ukun jong unong ya tu lupa Henry ngadei tang unong ablang brot bat unong sumar ya kiding so dembur bat utrai ulakot yanga bat utrai ulakot yanga na kaba ablang brot bat utrai ulaong hanga kilet ya tu lupa hakipat Israel jonga namar kata to syashkor menta ya kaktin utrai piong wat ya tu lupa persya ya u Israel wat yala persya ya kaying u Isak namar kata utrai ulong
uong kumne katanga jungpi kan salong kanuti hapo shnong bat yikun shenrang bat yikun kente jungpi kin sayap dakawait lam bat yakari jungpi ensa pie nuit da usai thau mapi hi pin sayap hakari bomkuj bat u Israel unsalet shong mrau da shisha jengai na kari lajong kakten jong utrai Isangu yau blei. Sam kat kendai nomor ndruspa kendai puwe. Ndruspa kendai puwe. Ni rai antifon basau dekat nyo dekat ah. Dan hau Kris lapen isu ke ka pertai halade baru lapen kamti ka kubor jang ka jingpen ya sukangi Haleluya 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 Utrai undon rengkad batpim Rengka bat piru. Kajimpuli na ka gospel bakuit katkum u Matthews. Kaburam ame kutrai. Haba ulakiu hakaling u Jesu lalay shashiliang gaduriyaw badulalay shala kashnong bad hakumi kilawanra hau yau bapang iap shiliang. Ubatia ha kapalong. Bad haba u Jesu ulayo iya ka jingay jengki ula ong hau bapang yap shiliang. Te tos nos ngain. Kokon lamap igi pop jumpy. Te hakami
katto kat ningot ki stadain kila ong holiday. Une uburiu ukren bein belay. Henry u Jesu ba utip ya ki jimpar khat jongki ula ong bale pia perkat suniu haki donu jampi namar kano kabakam jem ban ong lamap iki pop jampi ne ban ong ki joy ba to yaid Henry ba pindup tip ba uble ukono bruyu udon ka bol ha ka parte ban map pop nang da ula ong hau bapang iap shiliang yang joy ra iala ke jingtia but ki late sha ying uta ubri ula yang badula late sha la ying haba ki briu kila yo I ya kata kila snoping but kila ya ro ya uble ba ula ai kat kaneka bor ha ki briu ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit how try Jesus Christ ka gospel mendakas ni ka wanra hakama jongi ubay uburiu ubayap shilia bat kibriu kira ya u daka palong udang tia hapalong umlayang umlayait minda kami ya ka jingya tainia halor une ubapang na maru Jesu uong pinsngain tosngosngain la map iki pop jambi bat kibriu kibasngap iya u Jesu kim sautanat na maru Jesu ong la map iki pop jambi kane kamde karukam baka perte kayait ladangi pang ngisitom ngileisha ki doctor but ngi batai ya jimpang jongi ba doctor un kadau hangi katto katne jait ki jab dawai ki shin bangi de bandi ne ngi hapen tia hospital chipang arpang ne ngi hapen yo inject but kum da ter don kino ki doctor hado menda hak jingem jompi bala ong yepi haba pela leisha ki hospital wat kusulai la mapi ki pop jompi lese ki doctor ki maximum kin ong yepi to duai ba tanga dawai kamla ban yarap ye ke jimpang jompi lese pi yusno kumne na ki doctor duai ru artat namar ngangam don bor banai dawai halor kane chapang kane ke jimpang ga ba pedon tekin kedau ladau doctor ulong ubang ngeit hau Jesu ngeit hau ble unong sa duai hau ble uleya ka kampala henry kim ong ngan map no ki pop chip te henry haba ki bru ki wani alam ya uni ubapang ubayap shiliang shau Jesu ong tus no sngain la map iki pop kane kalong ga jingya per kaba ngio I hangne ha kane ga jingjia kibru kim pat yosno kum kane ga jingong na manoman lese ha ka por Jesu don bun ki nom pin kia lese don ki bai dawai lese don ki ba duai ro kumba duai u Jesu but lese kiyo jingko jingkia henry kimju map iki pop te hangne u Jesu ong ya uni ubru to nga map iki pop but ki bru kila ya tainia namar ba u Jesu ong nga map iki pop jampi u kono bru don ga bor ban map iki pop ki bru ki ong pikran bein bale tang u bale u don ga bor ban map iki pop jangi but ki bru ki yos no ya kane ke jingong jongu Jesu kilas ngautu tang u bale wala ban map ki bru ki mala ban map iki pop jangi
Kibri ki ang ngama pipi na mahabang ngile bakala. Henry kimju pin kuid yang ina kita ki pop kilale. Kimju pin kuid ro yang ina kita ki jim bakala jongi. Namar ban light lui na kita ki jing ting it jong ki jing le jongi. Ngidon kam ban pai shau Jisu. Ngidon kam ban pai shau uble. Tang uble udon gabor ban map yangi. Bat kini ki kato karne ki piracy ki ong pikaran bain belai. Namar pi le pi akum uble minda. Pimde ubleendre pi akum uble. Pilong ubriuendre pi mapi ki pop jongi vei. Kam labalong. Kane kalonga jubab jongi ni ki briu.Endre Jisu pat uyai beteng ban map iawu. Jisu yai beteng ben penkoi diawu. Habau Jisu la peit ya ni ubriu Jisu ong kae ka dawu ni ubriu utia kumne. Kae ka dawu ni ubriu im kumne. Habau Jisu peit halor ki inga sem jongi halor ke jingim jongi udang yu I balengi shitom kumne. Balengi shashitom kumne. Balengi sausi kumne. Balengi pang kumne. Badu Jisu ong kadai na marba ngingim pat koloi ban kala ka bamod ban ino ya ka pop badu Jisu u kadau hangi ladangi koloi ban ino ya ka jingim jong ka pop ngin sayo jingkoi jingkia ha ka jingim jangi badu Jisu u klieki kaya ka basuk banong ban ong ya u ne u briu ban map iki pop ne ban ong ya u ban ki joy tora ya ka jingtia badlay shaying. Nakabenda ki briu kaya ka bangilaban yo I habau Jisu ang nga mapi ki pop ngimlaban yo I ya kata. Kane kalong kababinda jang mensia. Habau Jisu ang nga mapi ki pop jambi omdon mano ba yo I ba ulayo jing map ne M. Namar ka jing map ki pop kasyong haka kamensiam. Kabayalam yang isya ka jingim bamjikot. Henry, ban ong yau ban yang joy ban toyait, baro ki bru kila ban yoi. Bat kila ban yoi ya ka history jingim jongu. Shua bau Jisu ong kumne udang tia haka palong, mendau Jisu ong yau ki joy bat toyait, badulayait, bat baro ki bru ki yoi. Namar, ke kam mensiam ngimlaban yo I kam do ngilaban yo I badu Jisu ong kaya ka basuk kaya ka bajem ban ong ban mabi ki pop ne ban ong yau ban yang joy ban yai Jisu ong ka bajem kalong ban yo jingkoi jingkiam met ka ba kalong ban yo jingkoi jingkiam mensiam kam mensiam kalong ka ba ban yo jingkoi jingkiam mensiam ublay ude ban isne yangi bat kito ki ba panjing isne kide ban lamba kloy ban pidiang ya kane lada pimdon jingi duble kumno pila ban panjing ma ki pop te u Jisu ong kasuk ne mar lada pi pang pila ban lesha ki doctor pinyo jingkoi kasuk ban yo jingkoi jingkia Henry haba pi pang mensiam haba pi dap da ka pop ka ikibriu ban yo jingkoi jingkia Jisu ong ngidon kam ban tur shabu ngide ban ngeit hawu ngide ban ngeit komune ubriu ulang ngeit uba pang iap shiliang ulang ngeit hawu Jisu lese une ude ubriu ula ong ya ke bayid batoin jangu ngeba rase yang shau Jisu ni shaidio ibun gibriu kiwan hakane gadur raya nga shau Jisu nga sauto light now Jisu ngamdon lachu te ki bahenga sem jongu ki himmen ke para jongu ki la yatrelang badu uni ubriu haba ula peni ya kata ka jingkwa jongu ban lei shau Jisu te baro shing shisem ke la yatrelang badu ne ubriu baro ki inga sem ke la yid bad sumari ya uni ubriu badu ne ubriu haba u penbau ya kata ka jingkwa ki kaloi ban perlot ya ka por jongi ke perlot ya ka pesa ka tengah jongi ban yalam ya Jisu ban yalam yaw ni ubriu sha u Jisu badu Jisu ulamap yabo ko himmen ko para ni usno hangne enda ula koi du Jisu ang raya ka jingtia le shaying bun sin ni shait yo iru
Yos ngoro haba uji su pen goi dia ke bapang uji suang ki lei peni ala de hakilindo. Henry hangne uji suang ki lei syai. Namar ki hingga sembaro ki ap iau. Kila i diau. Lese baro shing shisem kidang duai. Nadu kapor ki beriu kila raia u shau Jisu lese kidang duai asai. Jisu kata yau ni u beriu pengoit yau ni u beriu ngi id yau. Bad u Jisu ulayo i kata ka jingtrang jang kata ki hingga sem. Badu Jisu ang kilai syai peni ialade. Bakin kemen namar ka jing duai jang ki kala seizo. Ka jing duai jang ki kam kala seizo haka medjangu ka jing duai jangu kala seizo haka men siam jangu. U Jisu ulakwa ban kindiuru ya baro shing shisem shakata ka jingit ka jangu. U Jisu kwa ban kershan ya kata ki inga sem balai id ya uni ubriu. Ko himmen ko para tendeng habangi don ge jimpang jingshitam habangi don ge nompang tendengi ino shiliang ya ki nompang. Don ki inga sem ba kinyum haba ki bayid ba toin ki pang ki shitam lada de kata ka jimpang kalong ka jimpang ka bashirke bat ka don ka lut ka san halor kata ka jimpang don ki bayid ba toin ki kinyum lese ki ino ya ki klam sumar namar ki perkat pisa ka tengkah bat hang ne Jisu ong kumno ngide ben ya trailang bat ki ba pang ki ba shitam kawai keliang lembaga jing duai jangi lembaga jing karshan jangi bad ban trai shitam ban yalam ya ki sha u Jisu da ka jinge ha ka jing duai jangi kenamba u Jisu unyo i ya ka donot ka mensiam jangi brio baduai na ka benda ki bapang Jisu tang upay tang utau bapang henry upay bara shing shisem tangin long ki kon ki bayarap ya ki bapang ialam ya ki bapang iarap ya ki nompop banwan shau Jisu nagabenda ka jing trai shitom jangi u Jisu un siu kiliang iangiru ya ki ingasem tongin duai baladangi don kata ka jinglong ban jingai ban lebe ya ki we nginang duai banginang id ya ki we kershan ya ki we kenamba kinyo jing map iki pop kinyo jing koi jing kia Jisu be id karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi bamangiro nginia trailang bat me banginom artatin namar melong ublay jangi ublay ubadon ga bor ban map ublay ubadon ga bor ban pen koi pen kia yangi ta yangi ko Jisu karku yangi ko Jisu enyaro ya utrai Jisu Christ Jinom la jinom amen. tangin playa ka jinget ka jangi nganget ublay upabadon bor baro nong tao ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ ukun ba marway jangu utrai jangi yau bala puna mensim bakuin yau bala khana ka Maria Tisoti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula kiyasha ki beya hagasngi ka balai la mi padne ki beya ula kiyusha bene ushangsha ka monu blay upa badon por baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangit how men siem bakui akabalang Catholic bakui haga jinya silo ki rikoi haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikot amen. Lai spa and rupupra.
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hon hau blei upa ba don bor ba ro to try priang jing knyan gi ti jong pi la ka banta ka jing ka jing teng tu ka jing men to yang ni ber ka balang ba ku jong ba ro ka wei ko blei me uba pentrei kam da ka jing spoon ya ka bor jong ki jing maya jome to ai ngi karpat ba ka jing shakri jongi ya me kalong ka bayai de bat kini ki jingai bakanta dau Chris utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim ka pat pi to ken diu ya la ki donut you can do ki shall try tongin ai ngu ya utrai u blei jongim ka shang hok bat ka chei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba de ka de ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa ba kuit ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ya ka jingi ap jongu ngi ken mau ha ka jingit uba ya ka jimmi pa jongu ngi pen bana da ka jingit ka ba im bat uba ya ka jingwan jongu ha ka buram ngi ya ap da ka jing kermen ka baskem bat kumta rengat bat baru ki angel bat kirikuin ngi ya ro ya me bat ngi pen bana klem sangem ko himmen ko para duai da ka jinget ba ka bor jongo Jisu kan hiar halo jongiru o men siam ba kuat unwan hiar halor ke jing tumu jongi halor ke jingim jongi bangin dup yo jim mahap ikipop bangin dup yo jing kuit ha ka men siam jongi kanam bangin yo mahat ya ka bor jongo Jisu ha ka met ka pa jongiru iduai markelia naga binda ki bayit ba toin jongi ki ba pang ki ba shitam ki ba tiah ki hospital ki ba tiah yi ki karshania ki ta ka jing duai ba men siam ba kuit un tre halo jongi rukumju dashisha melong ubakoi kotrai katamei jong kajing koi barom namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen gantang ya kini ki jing terwa jongi da ka bapa ya umen sim jame kum ga jer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jongo trai jongi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba ingu yame ula kedia yavu badulai halage sinran u ong to shim batabam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jumpi
Hagaju ke rekomendal le bam ula shemia ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong. To shem barto dina kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naga benda jumpi. Ba naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yaki pop. Tole ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jangu Chris. To pen kuy diangi. To pen kuy ikamen siam hadim pen kuy. Pen kuy pen kia yaki bapang gibashitam. Yada yagi now bamen. Kajimaya jongka jinge. Kata sin bangi bandune uku Bagi dina kani kakuli Ipendaya jiyap jong bikutrai Dadadu menwa Namar kata. Ngi ke ba pen menda ya ke jingia bad ke jimi pa jangu. Ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim. Bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi rai nguai dem. Namar mela nyo yangi ke ba bit. Banyang hakama jame bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadi me. Bangi ke ba yo benda hakamet bargas namu kris. Ngi long ke bela penyatli kawai da umen siyam bakui. Token mau ko traya ka balang jame. Kabala priyang hasatala ka partay. Bad to penjana ya ka ha ka jingi. Rengkat bad liyo upa bakuy jangi. Uwil bet ubishab jangi. Bad baru ki lingdo bad ki riniam. Taken mau lemro ya ki himmen ki para. Shinrang bad kinde. Ki bela yotiya da ka bakarmen ya ki jimi pad. Bad ya baru ki bela kalat no ha ka jingi sne jamme. To pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi baru ngi karpad ya me. Kanamba rengkat bat kamaria teisuti bakui ke kami jangu blai hujasa bakudo kurem janga ke apostol bakui u Francis disease bakui bat baru ki rikuit ke bela penskaba ya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bendalem haga jingim bam jikut berbangin ya ro bat pendon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kalong hamayu blayu pa badon bor. Ha ka jingelong kaway jungumen siyem bakoi. Baro kaburom bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ngi duwai kumbau Jisu la hikai yangi. Nagabinda ka jingoy chinkia met bat men siyem. Ikudup ya kibayi do toin jangi bara kabangi duwai. Bamakiru kinang ya jingay ka jingar ko halo jangi. Duwairo nagabinda bara ki program kabangi perlong. Haga retreat center mindau banai. Babaro ki beri ki wan wadia Jisu ki bachong retreat kinang ya jingay ka jingar ko. Duwai kerpang nagabinda ka Bible convention. Duwai nagabinda ka retreat nagabinda ki nong tre balang. Duwai nagabinda ka retreat jangi ki prayer groups. Duwai nagabinda ka retreat inner healing. Ba kini baru ki program ki lang shisha basizo haga jingim jangi beriam. Kopa jangim ba habening kalong ka bakui erteng jame. Kanwan ki hima jame kalong ka mon jame ha kendaw kumba habening. Toai yang iminta ka jimbam jangi kabahala gasi. Badama pingi kerengkang jangi. Kumbangiro ngi mapi ka beles niyo yangi. Padwa delam yangi siya ka jimpan shoy. En rei top light yangi na ka rasiniyo. Top light yangi ngi karpad ko try na ka jing siniyo baro. Ha ka jing spoon jamme. Toai jing suk jing sign ha ka singi jangi. Kanamba da ka jing yarap ka jing isne jamme. Ngi light baro bo na ka pop. Pangin yo jing yada na ka jing jin jar baro. Kat bangi da ngap kamelindi ya ka jing karmen bakoi. But ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Namar ke jungme kalong kaima ke jungme ke bor ber kaburam mentah bacunam macunam.
Kotrai Jesu Christ may bala ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi Henry aga jingai janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai ha ka ka jing suk bad ka jing etale ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha genom la genom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bo renka bat pim Berkat tap daga jing edu Kristo ngin yai markeliang. Ko kulang bro jogu blay me bagi no ki mo ka birthday usyo sene yangi ko kulang bro jogu blay me bagi no ki mo ka birthday Hakumi ukun lambro jang ublay. Hakumi ubakit na ka pop jang parte. Sukito ki bala kot shaga jing kawai jang ukun lambrot. Kamet pagas nam jang Chris kan riang shaga jing pam jang.
Trai Jesu ngis nungo yame ngi aro yame ngi mane yame nagabinda ka jing spoon ye jame pamela wan hapo ka donor kamen siem jangi pamela pen kadang ye ngi daga jing isne jame kar do yangi ko Jesu yalam lindi yangi ko Jesu pamenang katha yangi daga communion communion men siem pamenang pen koi men ya yangi met bat men siem Pamen map lodi ki pop jangi bapang ki bashitam baro pakini abor ha ka met kapan pamen angkar ko kardoi ki inga sem baro ki baduai daga jingi nagavinda ki bapang ki bashitam pamen ang sip ke liang ya ki nagavinda ka jingi jangi nagavinda ka jing snolam jangi habagi sumari ki bapang ki bashitam habagi sumari ki temen ki bapang ki bashitam habagi buram ya ki menangkar ko ya ki menang sip ke liang ya ki Pakindup yo mor na me Jesu ai bor ya baro gine ki himmen ki para ke ba kar paadi ke jingis ne jame kamda me baro ki himmen ki para ke ben sawan me tagasni naga binda ke jingoi jingkhia but naga binda ke jinglai lord baro aga kor ka jai jangi kar ko trai pensle ko trai yalam lindi yangi ko Jesu hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Shindi puraya ki alam lindi yangi. Karko kardo baro ki bapangi bashitam kinti buram ye ki baro taye ki haga ICU taye ki haga hospital taye ki haye taye ki haga chikdiya pang ma bi ki pop jangi Jesu ben kalain ye ki Jesu ben kalain ye ki hakiga sem jangi hallelujah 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 Jesus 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 Tong ini aduai To ai ba kanega jinkinia kabakinja ble kabangila tarwa but na kabangila bam kanai jingi miyangi kotrai ngi karpat knamba habalatte song yangi but me haga jingid bam chikut ngilla banswe kiso kibanne shi junam dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka but pim Rinka bet. ble badon bor baron karkuyapi uppa barukun Bado men siyem bakuit. Amen. Yalesuk men penbana ka kubar babhajang utrai da ka jingim ka jumpi. Nisangu yaule. Verlaispa arpupra.
pa berukun hamen sim berkun maralong haba meningkong kucu mentar baraboy jenam la jenam amen. En yura itrai Yesus Kristus jenam la jenam amen.